Ha kawei pat ka bynta, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ong ba ka jingshah tuh noh dang shen jong u maw fossil ka long kaba sngewsih bad sniewbok. Ha kaba na ka liang ka sorkar ka la hap ban ïaid ïa shibun ki jingeh ban ïoh khlong ïa une u maw. U Conrad u la ong ba ka sorkar ka la dep ban buh da ka jingujor halor kane ka jingshah tuh bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Lah ban kdew hangne ba une u maw ba la shah tuh u long uba kham pher bad la antad ba u dei uba la rim kumba 35 haduh 40 million snem mynshuwa bad la khlong ïa u mynshem snem na ka thaiñ South Garo Hills. Fortunate situation. As I said, we had challenges because in the initial stage, because that area, the Akhung and the land in Nokmas, it's under them, and inquiry is being done. Let's hope that we're able to retrieve some, and even now we will continue the whatever the process of geological survey is still going, because I feel that we should not just stop here. 17 ngut ki kyrtong ne ki seng saiñ.